Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Presiden jongka BJP hakani Jilla Meghalaya uba Ernest Mauri ulaong ba kadai ka seng BJP hapo ka jengelam jong kum Presiden ka keren persya yaki kam doyong beain hakani Jilla la kadai ka jingti doyong beain lani ka jingkai doyong beain ba dairu ka seng BJP ka dawa ban tokit da ka kinhon tokit lailoit halor kani ka benta bat menta pat ulaong baki wei pat ki seng san perthairu kila sedang ban keren lang ya kene kamat kabakta ya ke jela uba Ernest ula ongru bala daki paiba ki aila ni ke BJP bakan yalam ya ke sarkar kan penthi kena bakan wanra ya ke sensar kabakho ya ke jela ban sot ya kene ke problem ya ka jing ka bangisiam khamtam ki di nong trade yong jungi kini ki coal miner ka yong mo ngidei ban wanra ya ke sarkar ka bodon ka political will ban execute ya kene ka mining policy kata kadang stan ke jungi kum ke parti. Kumulong menta na Friday tang mga na present jong ke BJP uba race ya ka corruption issue. Illegal transportation buat ka mining ro. Handrai na kaliang jong ki parti hadian bang ila adab ya cekmat ya kane menta ki we ki parti ro ki dawa kumjo. Taya nga kerpat hi ya ka ya ki nong kerti ya ki breu jongi ya pok state ke jongi ba kladai ka por ka bangim dei su ban perkhat ya ka simet ya ka jing mentoi la jong. Ngidai ban perkhat ia kajing mentoy chung ka state. Namar la don kum kini ki illegalities kajing do nong kadai yo pai ba. Mantabun kajing apo ka state ngidon. Kayarong pisa chung sarkar kam don pisa ban siu tulop ki nong hikai lane ban siu tulop ya kita ki master role ban kum ta ter. Tengah sngo ba ka revenue hi ka basir kai ba kadai hi nau doyong. Tengah sngo bang ngidai ban wanra ya ka government ka ba thamai hau ni usnam arpulai kaban ra ya kata ka good governance bat kaban pej ikani issue marka de ke jingdu nong ya ka state ke jungi nganamong ya kata ba kandon ke jing sisa hanai ladangi don pak sarkar kaban lam khmat na ka parti BJP long ka khamsuk yangi ban ya kren ban ya pun ya kata ka jingking ban ya penya ki kam ke jam kan fair kabangi ong ba kata ka double engine sarkar mo lada ka de sarkar BJP hangne bat ka sarkar BJP po Delhi kan suk yang iban ra ki issues kiba na banta kari bercai bendeu jungi la kaliang ke jungi kum ke parti ngi la ya song ya ke core committee ha ka bangi la ya rai ban pak city sha u chief minister ngala dep ai city wa na kaliang jung chief minister wong yang ai por da lawan pai sport state nyin ai ke jubab te na trai dia ya ap sai tak jubab halor hadin katakan sa pentip isi press